Tubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Haki babun ki jing don kam. Ka jela jongi ka hap ban shania abek yaki mar ki mata ki bawan na bar jela la ka long hau khau ki mar bam ba pher ban wat ka do ro. Yakani lapan sakhi tang hakini ki shisngi arsngi bala letno ba kumno ki brio jongi ki khi pisa leng a bom don do kha. Namar ba omsha ban wanra na bar jela ba kadon kata ka jing ai inject dawai formalin. Nilayo bania keren bat ka Director of Fisheries ka babat ru hagajo kapor kum ka Chief Executive Officer FFDA ka kong AL Maulong. Hagajing keren bat ka Batisi TV ka kong AL Maulong kalayathu bakani ka jela ka don kam dok ha kumba laifu ar hajar metric ton hagashisnem. Nrei najala lajong nila ban penmi tang khat khandai point lai new lai metric ton tam kabaduna nang ta hapan shania na barjala. Kadai ka jingja ka basengu samun nrei ka deipat ka basisha ba uwei urang ba ubana ka snong lower lumpering. Ulalait ban ujor ejahar syaki pulit ka Sadar Police Station ban pentip ba ka kali jong u kala syatu na ka jaka ba upenyeng kat ba ha ka jing sisyapat ka kali jong u ka klem syatu. Nrei uklet ya ka jaka ba upenyeng ya ka kali. Uni orang ba udai ubaju penyeng kali hajan ke surok ban Lecce City Hut Dhaba. Nrei hakamiat arpu pratarik ujemang ula penyeng ya ke kali harut surok jonga GS Road. Hakapor miet por ba ulek pai uklet no ya ke jaka ba penyeng ya ke kali lajong bat unang mut bakala syatu. Kumta haga step ka babuat ula lek pentip syaki pulet. Kan henrius ngi lenter ka kali jong u kadon tek haga jaka ba upenyeng. Nrei umtip. Day habaki pulit kila pek lengba ka CCTV kiyo i baka kali jong u kadon haga jaka ba upenyeng. Kumta kila pentip sya u ba unwan simnau. U Menteri Rang Bakdo kari India, u Narendra Modi, ula sam ya kesiti tungkam syaki hinyo pahajar ngut kisamla hakeleng kari. U Modi ula pelaj ba ya ki siti tungkam lengba ka video conference. Haga jingkran jong u Modi u kermen baki hinyo pahajar ngut kisamla kibla yo ya ka kam sorkar kin trei shitam haga kam jongki bat kindai maki ban penting syan ya ka India hagi arpusan snem ki banwan. Hagani kesngi u Modi ula takran ting ru ya ka seng kongres bat ula keno bahaka por baka kongres ka don haka sorkar ka tungkam tungjam kamlong ka babek nrei ka don ka jingno siliang bat ka bamsap ka basyarkai. Modi ula penpau baka sorkar BJP kala sedang ban plelat ya bon ki kam ya ki samla omdei tangha ka sorkar nrei bakin laru bakin yeng halaki jong ki kejat. Ka Menteri Rang Bakdo jonggari Bangladesh ka Sheikh Hasina kala ai sung bah hadu nrius pa kilo sok pieng ya ka Menteri Rang Bak jongga West Bengal ka Mamata Banerjee. Kala pak de kisok pieng ki babang tam ya ka bala jutip kum kisok pieng Himsagar bat kisok pieng Langra. Mensyam senemru ka Sheikh Hasina kala pak ya kisok pieng Amrapali syau Presiden Barim kari India u Ramnath Kovind bat kumjuru syau Menteri Rang Bakdo ke India u Narendra Modi. Kala pak ru syau Menteri Rang Bak ke jela Assam bat ka jela Tripura. Ka Sheikh Hasina kala pak ada kisok pieng kum kadak ka jing sungu i ya ka jing yalong parlok bat ka jing trailang hapdeng ke India bat ka Bangladesh. Kala mi biang ka jing siap hapdeng ki nongshong shnong bat ki lekno Manipur. Hagani ke jingja kila don laingut kiriu pat ba ke bala mansau. Ka jing siat ka dei hagathan kamen lok ka jaka ka badon haput jong ka Impal East District bat ka Kangpokpi District. Arngut ki khena ki badang hakarta ka ba khan rius nem ki layap kat ba sa arngut pat kidang jar ngai. Kidon prangut ki khena ki balait kai syarut wa jong ka Juhu Koliwada. Bat kim ko ngu ya ke jing maham jong ka sorkar bakala bandon ke jingki jong ka cyclone Biparjoy. Ki pulit ka Mumbai
kila pentip bakat ba kita ki prangut kidang ye syongkai kala khe kan san ka cyclone. Uway na ki layo ban pelaj im da ki nongtong dok ha. Laingut kilay ophet krat kat ba saungut kila syak tahan syapok wa. Kam hadin lalap ya kemet yap jong ki arngut bat kidang wat saya arngut ki weipat. Ka kenhun ya rap kala pensange syai ka jinglek wat ya ki namar ka jinglong jingman jong ka mariang kam syak ban tur syawa. Kalau don ru ka jing maham bahkan don ka jing ki phalo jong ka biparjoy cyclone ha Gujarat bar hagi weipat ki benta jong kari India. Kari China kasngau khuslai menta namar ba ka jingbun bri jong ka kala nanghiar. Bat kala ru banduk no ya kanam kum kata kari ka babun bri utam. Ka Ministry of Civil Affairs jong kari China kala lum ya ka jingkhen ki babnia ban lap ya ka daw jong ka jinghiar jong ka ha ka jingbun bri. Kat kum ka jingkhen lalap baka daw ka day namar ba ka duna palat ka jingitho syongkurim jong ki bri. Haus nem arajar arpuway ki don 0.9 million ngut ki bayatho kat ba haus nem arajar arpu arpat kala her syadu ka 0.5 million ngut. Ka China kala lap baka jingduna ki bayatho syongkurim ka day namar ka jingduk palat hadin ka jingsyak lengshop haga klam COVID-19. Ka International Labour Organization kala lap bakala sedang kiu biang ke jing pentrai bela yagi kena ki bahapo ka khat pras nem karta. Haga sngi bala rakhe ya ka World Day Against Child Labour ka International Labour Organization kalap bakidon hadu shispa 10 million ngut ki kena ki batrai bela wat la karta jong ki kampat day bakin bela. Kam mensyua kala pentip baga jing pentrai ya ki kena kala duna ba. Nrai hadin jong ka klam COVID-19 kala kiu kensan. Namar ki babun ki long yeng ki don hapdeng ke jing jinjar. Ha ke jingja ke basngu pela ka temen ka bala hiu pun rius nem karta kala imbiang bat kala khi na kesenduk yap bala pentia ya ka met jongka. Kani ke jingja ka dei ha Ecuador. Kani ke temen ka dei ka bala tip kerteng kum ka Bella Montoya. Kani ke temen ka dei ka basyak sumar ha Martin i Gaza Public Hospital. Nrei ha ka sengit ding ka hospital kala penbena ba kala yap bat kala airu rengkat ka sertifikat. Nrei hadin san kenta bala pentia hapo ka senduk. Kani ke temen kala tiet ya ka senduk bat layarap ban penkie ya ka daki arngut ki brio. Markum tahi la penkit biang ya ka syaka juk ka hospital bat menta kadon hapdeng ka jingsyak su. Dr. Joseph Dituri udai professor jongka University of South Florida ulasa hapo hadu shispa sngi kenti nagbenta ban wat bnia syapang ki jingtau ki badon hapo Dr. Joseph uba gijusin Dr. Deep Sea uladon menta san pesan snem karta ulasa hatrai jongka Emerald Lagoon hapo ka Yules Undersea Lodge ka badon hapo ha United States of America. Ulasa hakane ka hotel la live nai kenti bat ulami biang syarengkau ha ka shitarik ujemang arajar apulai. Dr. Joseph menta udang penkrek ban tho syapang jinglap jingsem jong ya ka ba unsa pelaj paj ba ha ka jingyalang jong ka World Extreme Medicine Conference ka ban salong hau nai wing menta usnem ha Scotland. Dr. Joseph udai usipai Navy jong ka United States nrei hadin bala pendep ya ka PhD ularung no syaka kai. Kitu kilong ki kubor na kimat. Kublai.